ngai ngo you play bola dan rekat baga jingem gaja bola da bola kher bola ri bola sumar bola play yang ana gi jingma gi jiman sao na gi jingpang gi jing shitam kumne ngala balik kelengkari ban yakon ye gani gathma persha ega bamsap persha ega jingduk persha ega jingle shiliang khamat persha ega jingle abor bat kumbaganong hi kan simpor satang kat tu gade por bangin job ye gani gathma bangin job hiru claim artatin ye gani gathma kata gade kabangi menta ka singi ngala yo ban plong sautuli gi jingalang mene dang step ngala poi shabhoi nambong upat ba dang step tang ban yo snow ya ga jing penshai kala one nagi jaka ki ba fer ngil hapan pen karya e ka performance step namar ngan hapan be samairang ban ngengit menne hamairang pili ikum no ki pat ba kelengari menta ka jingle kalau hapre upat ba uboduk ubala sha nyan ben sha e ben ubala sha pinhiar kertan hagata kalong briu man briu uni upat ba menta kwa shu ban shio baikot tang sisin san snem kwa shu ban shio bai dawai tang sisin san snem andre ulo kwa ban yo e ka jingem ka ba ka jingem ka ba ka kamai ka kaji ka don ka jingem ba ka yo ka kot ka kiu ni trei shitom hi ngem kwa shu bangin le yenglan hayum MLA leni yenglan hayum MDC ban le pan bai dawai ka ta ga dei ka jing sro tho ka ba ki pat ba kelengari ba ka taru ga dei ka ba ka voice of the people party ka kular ban pinyo ha ka jat riu lari ki pat ba ki ala ya ka voice of the people party ba kan sinsha namar ka ta daw ayu kenyen ye kran ha ga ka por ka Laitkor ga dei ka shnong ka ba ai ka jing ka shan ka ba kran bangin monra ye ka sinsha ka kharar ka ba boy ini chapter puram hari ini election oki pat babi namar tak ka bang ko an ong ipi kalong tang bangin pensem ya ka ni ka norim ka bangin sedang naru ka snam arajal phra ka Laitkor ka pinjok inga naru snam arajal phra arajal khala inga job o arajal khat phra ka de ka jipnya ka jobrei ko ban pingria inga tang na nyau phri utli ki bo amal udan ke jingtu ban sei parti ko ke parti ke patumai ka ba don ye ka nongrim ka ba khoi nongrim ka ba yang ka nongrim play ha ka ta sinsha ka kharar ringkat kata ka thong ka ba shai bangin on ra ye ka jingwa o ngada snow ban aingo you play o bla kring ye kini kini ramba you start kini shampang ki ba apne ke jing pon kam ka junki kilo biang ye le ka kerjan ka nam ka puram kong kita ki professor ko nehu reki one shotman ban len yela ka jong ka por ban len yele di ban ye pentulun kum no ban wanra ya ka lawi ka basyan nam ta jonga jongpi ka jingele menta kum bagalong hang ne po nong krem constituency play hi kum no kalong ndre ha bang apek ya ka Jingkren ka jong MDC ubaong ba ka jingele ka jong u kam nei bot u ba kit ka de bo ba Ardent nam tip shu kamun ayu habang apimsyong dor ya kata ketin mo baga chile kati ko pa Ardent ya kemau you way play football but haba utaw player football ula yo banra ya ka ball on kwit pe yo goal direct wrong but goal wrong but ball Hendai uni player jupek ya ka goal upek betang ya player ya nong up goal namar bola play jimut pala di nong up goal jupek ya ka ding goal hagawai ka si hagawai ka por haboi le kai ulai yo ra ya ka ball bau tau goal la sutu bau sa skoi be ju uken ria no shabar ka goal shoot be ju tau player lat ka goal serot namar bay balam imad lasyun pelat yang iklat badai bakit bayale imut kan kerwit petang yang talala cerut dainam daina namar kita kataw ngasupet ni bakit mong badan bok nu bakit cujok suk aram jai namar bakin tre banikon yo bakit katau pat ba pa dunia put bet yo bakit hakani election governmental namar kita kataw ko kipat ba bi ngasno ba ni iken ye ke e ke jinglong jiman balai ba uba Ardent ulalong uding shando agini gisni governmental
balai bau pa Ardent ulak kelalong ke sok pedung hagini kisngi ki pemta dei tang nomor bau kuat bandrat ya ke jingduk dei nomor bau kuat bandrat ya ke bamsap dei bau kuat bandrat ya ke jinglek bor baka jinglek shileng khamat nomor ga snutu baka ta ka pisa ka baka sorkar ka ailing bau MLA la kalong ka MLA scheme lani kalong ta ka DG ka bang nak banirap iki pepang ka bang nak banirap iki beduna kambiang te bangan ayu pai bau beduk haka constituency kamdap nomor kata kadang ngong kalabha banum ai ngi kemli pinbiang gi caka puli pinbiang gi caka sumar pinbiang gi dawai tau gilat kelinti ka kamai ka kaji ka baklan ngi ki pai ba bakinumwan pan ngi emli bapli kalawan ra ka jingja buram nomor kata ka thma ka jungi menta kalong ban weng ngi ka jingja buram ka badan pedeng ka jat menriu ka ji nomor kata ki pai ba menta kila snutu san pulai kali ki snem kelaya kat panang mi kisni nangam nang hiar lanang duk ki kam bangin trei katur umlong nakata raw ki pai ba kila kwa ban persang ya gani ka linti ka batamai ka bangila kado pila I kalengkari lapiong si gentils lapiong si ripoy ngidon ka Jingkren ka baskem bangin yo ban bat yo lakam jong sensyar ka kalar hapo ke HDC ngim ardin uni upat ba abuan ang ni uwan na ladi daga jing kwa daga jing terang ga bensim ki wei ki parti ya ki khot jingalang kin haban siu yo ni upat ba abuan ngim don kam ban siu watang sinearu ko ki pat ba yo bawan saga jingalang nomor 1 daga jing terang bat ki digini kan ki ban lek ban wanra ya ka jingkala o ki pat ba ki ban snutu katno ka jingle bor jong ga sarkar MDA katno ka jing persang ban kinyak ben yo pai pa hagiliang baro ka jela kalanang hiar haga yo ka kat kala kalalong ka jela ka beduktam hagari India katbo chief minister pat ubade na ka sing NPP ula kalalong chief minister uway na ki chief minister ki berus patam hagari India ula runga ka thup jong ki chief minister ki berus patam hagari India minta kinwan le it pai ba minta kinwan kular pai ba kat balang mi ka sansnem nagawai ka sansnem syaga sansnem kilanang kius pa kilanang lums pa kat baga jela kilanang duk kilanang swai ko ki pai babi namar kata rangi lek keleng ban pensu tho yo pai ba haga jingai ba ka sinshar ka kharar ka benta ka bagi don ban ya sandur ya ka sinshar ka kharar bagin long ki pai ba ki bastat ngilek chiki pai ba ban ya tho ya ka benta ka junki ngilek chiki pai ba ban ya tho ka ei kata ka sinshar ka kharar ba ka ei ka benta ka junki ngilek ban ya tho ki pai ba ka ei kata ka seng sain perthai balai ka don kam ban don ka seng sain perthai nga kwa ban pen ka mau hang ni Marway Pimla balik Tawan Hapo District Council Marway Pimla balik Tawan Ha Assembly Kabaduna ngi don kam kan rumut kibidon ka juk ka jingmut ka juk ka jing perkat ka juk ka nongrim ka juk ka thong bagan let ang taya po District Council ban tawi ki an nam ta jongi kabaduna ngi dan kam lai puingut kibidon ka juk ka jingmut ka juk ka jing perkat ka juk ka nongrim ka juk ka thong bagan don hapo Assembly ban tawan nam ta jongi Marway Pimla ban tawan dai namar kata raw pat ba menta habawan ki independent candidate wong pintrei batno anda pila job una nang ban keli pintrei batno anda pila job nama upai ba ulas nutu Marway Pimla namar kata raw ban suong baka party kadai tangga uniform oh kalong kai babakla oh ngila I kumno bagita kibriu kila no ki party jengki bakinya kun kum ki kartong shmet ngaladap keren lupa ya gani bahagani ka MDC election pin sa I bon ki kartong shmet ki ban numpong uniform ki ban pong tanga banyan donru ki ba ngam jupong banyan ki ban nilek tanga met sudah hagani ka election ka pamenta namar kata daw ko ki pat babi balai kalong kumni namar kimut ban penbi ban penthame yo pat ba banong yo pat ba ka party ka dai tang uniform ka party kam dai tang uniform kimut ban penbi yo pat ba banong hi pat ba pet you briu ken haba ubriu piang te nle yu ka party so ba Marway la ban le thau prathai hapo Assembly lani hapo District Council
O teng-tengi kipat baru ngi snoi hap. O kadai ken ngilepet yo briu. O mi ubriu bebiang tenaga snong. Uba pariak parai ubriu bapau. Badon akordon brom. Ubanang bastat kalapiang. Bangin jiet no daun ubriu. O kamat yele no. Umat yele nakanu no parti imlele. Namar bo ubriu ubiang. Lek yele nak NPP. Haba lek yele nak NPP te jayu. Kan mentoi yu pinong niu konrat tulanang ruspa mangila nang duk. Kalong tek ko mapiong, ko ba konrat to nang ruspa mapi, mentali nga nang pa sunuwe nang iban yes no lang mapi, mapi nang ruspa. Namar kata kata ngi hapan long kipay ba ki basta. Ngin hap long kipay ba ki ba pensyon nung rim. Kadon ka jingong ba uwe uso pot, open pot ya ka siyang so baro ka way, denem day. Nakata daw yang weng no itu so pot na ka siyang yo ka potlut. Yo potlut utu so ba na ka siyang. Weng no itu pan pot naka borni pan yo pot lot upan baro si borni te kumno ken iwe iso bha ila ban lek pen bha ya ka syang so pot baro kawe denem deine kumno iwe iso bha in lek pen bha ya ka syang so pot baro kawe tang da kikinta itai so bha ro ila pot lang go kipat ba be Namar kata daw pinle iu ken pinjit yo briu babiang ka babiang na dong sedong pipapat hakatay ka ketem kaba utang sipor uni ular librong ular kelarong ular kelador namar kata daw ngide ban snoto ngidon kami ka party ka badon ni ka nongrim ka baskem ngidon kami ka party ka badon ni ka tong ka basyai ka badon ginong yalam ka badon ka jingkit kali kiba ichngai kiba start kiba shempang bat hangni menta kami kini ka party kaban yang bet ha ka nongrim ka jingle menta kamdei tang ka VPP persya ek ni seng sang partai baro ka jingle menta ka hapring ka nongrim kay ka nongrim juga boys of the people party ni let show pai ba banong ka nongrim ka jingi kani ka nongrim play ka bangi wanra ha ka ta politics ka bangi shimbenta ka nongrim ka jingi kani wanra ay ka sinshar ka kadar ka bakoy Kanong rim ka jigi kalong ban pin scam mi ka jing long try. Ya ka hok long try jo kon kasi kara laniu try maluk utray jaga. Kata ka di kanong rim ka jigi. Kanong rim jigi way pat late la shanu pi ban pin ko ya ka politics. Ha ka politics hap talk, hap to, hap pin beat pait ba, hap pin thame pait ba. Namar kata ka daw pi snow wi Jingkren election nagini kisni kam tam hanong krem habaki kren narensan election o biki kren teng unong snap rula thai wat uparlok ubalik lang rula snole ran dalawai committee ngong play me mala syukran me to politics te me kata ka politics ban thok haki ka politics ban penbit brio haki ka politics ban yalam bakla haki ka politics kata kamdai ka politics ka jungi ko ki patba namar kata daw don ki bong ba pihak ban tiar tengya kita mo dalawan constituency ngong chish pilaklet ki nong kersan jo ba Ardent kidei ki beremdor pati ki bedon haka buram ka akor ka bangajuh kai nakapor syakapor balingin peniar kerdan kumi kita ki bon keren yang ketien podor haki jinsan pai ba ngem don kam nrel ringi kwa ban penpai ngin penpai daga nia ka podor ngin penpai daga bot haka arhoi tarik ngin penjob dan buram yang ni kertong ujungi nagani ka constituency bangada community baga Madan-Laitkor ka baju ai ka Jingkren ka baklan kan ai ka Jingkren ka baklan yaw ni kurtong usgi ubani kitling korlem nagamta kari baga jai beri ka snong ka tau katkum ka bor bala benta ya ka district council ngidei balong ki fight ba ki basta ngidei ban sngotu ka ai ka bor jung MP ka bor jung MLA ka bor jung MDC ngemla ban penlong lut ya Baro hagaju ka kerdan nreki don yala ka jong ka bor bat ka benta ka baki ke deban tray ngin jit menta yung new MDC ringkat kani ka party bagian late hang tay po district council bagian wanra ikurukam tray kam ka ba khoj ka ba suba ka ba bek rinti bat ban penen kam hok ya kata ka ikhtiar bala penkop haga district council ko ki pat ba we Kung ka party ngidon ka jing kit kli habang ipek ya ka judgment riyo ka jingi
ong idon ka jing sanut habang ipet ya ka jing her arsut haga kamai ka ji ka kam ka jam bat ka jing bom don lat don linti bangin yeng halagi jong ki kijat wala ding la persang ban penbor ko kipat ba ya kipat ba bagin yeng halagi jong ki kijat ngidon namar ka taraw ya ka taka thong ban wanra ya ka jingkala ka ba shisha haga ni ka ri ka ba e ya ka ji ngaju ong baga jing job ka jing ya ka MP election kam dai ka ba kut ka dai tang ka jing stang kumju ka jing job ka jing ya ka MDC election kanum pat dai ka ba kut ka dai tang ka jing pen scam ya ka taka nongrem ka bangila jit nadu ka tai ka MP election ngidon mentah ka taka thma bangin wanra ya ka jingkala kinong elam gising kilami uplay ulo say kibakum kita kinong elam bagini yo benta hakata ka constituent assembly kum kit khot jongata ka dorbar constituent assembly ban sandori ka constitution jongari India baragata ka por kila sating e hakata ka dorbar bamangi ki riulum ki besong hagi chaka rilum ki bahap apo ka jela Assam namar hakata ka por ngidang hap apo ka jela Assam ngidon kam ya ka an ka kerpang ka bor ka kerpang bangin sinshar daladi yaladi ka kum ka jing start ba ka jing snotho ka jingi oh hapre ka jing persha ka bajur lapdiang ya ka jing asat bat la kenthop ya ka krnet ka ba hnriu ha ka riti sinshar jogar India lani ka 6 schedule but dailing ba ka krnet ka ba hnriu lani ka 6 schedule bala pen kai ka district council ka kamram jogar district council kolong ban pen scam ya ka jinglong kerpang ka jingi kum ka chat mriu la ka kom bat khendo bat chap la ka sinshar khadar snong bat ki ba bon ki benta ki balong kerpang ka kolshor ka jingi hnrei ka ba snosi kolong ba ka district council ka bala sinshar ingi kamtam hagini ki arpo arsan snem kam shimla le ya ka ei ka ba ben le kala tu klari ki kam snong klem nong rim kila pen pat snong pen pat thau bat kila le ike ki bam dei daga jinga tip lang daga jinga bet lang jo pat ba nong song snong bat kila sinshar don bor ko ki pat ba bi namar ka taka daw ngi dei ban snotho baga jingpa ka jingi yegini ki MDC ki dei ban lek ban trei kat kum ka bor la pen ko bat ban le hok ya la ka jong ka kamram ka benta ka jongki ban nga shukwa ban ye thuru baga ka jet ban riu kam shim la hun ki nong elam jingi kim shim la hun bangin hapsa hapo ka jela Assam dei namar ta kilai phliu jingmot kilai slok bangin stang no ya ka taka jingi ki bangin yo no ela ka jong ka jela lani ka taka hill state movement kala don ka jing perta shla kalengari we want a full fledged state no hill state no rest ngila kwa e ka jela ka bapura lani ngim yo ngim shong thaj kala shimpora do khat plus nem baga sarkar India kan pensngap ya kata ka jingdawa ka jingi dei tat adu ka snem khat khandai spa anyo puar bangila yo ila ka jong ka jela ban sinshar hi daladi eladi ban light na kata ka jela Assam nre hangni ka don ka we ka jingduna bat kata ka jingduna kalong bangim shimla yo padia ka an kumbagi naga kiyo kumbagi mizu kiyo ka an banginia dai ladi naki an joga sarkar India kataken kade ka dawa ka ba penlongi kom ka party bangin hak ban dawa ya kata ka artikel ka ba lais pa new boy ka ba ki wei ki seng san perthai ki persang ban shim kabu dagane ka artikel ban penting ko tempan new pai ba knang mo pai ba ubatmu ban kershan ya ka voice of the people party on paidin no but on ya ka voice of the people party ka ay gani ka article 371 ka article 371 a jinginaga kam dei ban pendu ya kata ka tanrai jinginaga haga sinshar ka khadar lani ka bishar ka jongki haga jinglong trai ka khando ka sap kumba penting kini ki wei ki seng san perthai ki anjo ka sarkar India ki trai kam haga ni ka jela ka ji ka wildlife protection act ka an ka khang ban berat dari ban siat marat ka trai kam haga jela Meghalaya ka forest conservation act ka trai kam Meghalaya amsha ban pom tengi ding beretru ban le tho ding menta site se klau sarkari phira ban sha kem namar ka trai kam ka an jong ka sarkar India ka trai kam ka mines and minerals act jong ka sarkar India phimla shu ban khatshap ban ti mau ban ti shap hai ni ki sngi ki bamta ka wan ka an ka kang kini ki dei ki ta ki an jong ka sarkar India ki batrai laj lut hagani ka jela ka jingi hnrei ki ni ki ju ki an kimla ban trai kam han nagalan hadu mentau nagau bam do mrat usiat mrat hadu mentau ti do yong kam don ka jing khang ki nomor kini ki an jong ka sarkar India kimla ban lek tukular haban ngi ta ya kata ka jingada kini ki seng seng perthai ki
pensu thu bakla ban yo pai ba ki penting ko tempan yo pai ba ki penting ki alam bakla mentali ki mi sing video lingkot ki barit ki masipo khatsan sekon ban that yo ba Ardent ban pensu thu bakla o bu ba Ardent wong ba senong kendong kam judon kasang teledeng ong gadon kasang kit kemen habang abatay ki bakam don namar balay Bangadon kecing persang manong ladalong kumtakan sadon kasang ongem kasang kawantang lada kikimi kikpagi bahing basem kile sting ha kecing dei shiying chisem mye itu yele jingai teng laban poi song kawat shiying chisem kadai tangata Larangi ki bayi ki kimi ki pa ki benon ki jingai sipara ni pini thu igni ki kon ki jingi ye ki siu ki jingi ki tip bagi wan na ka ju ka po kanum don ka ta ka song sang la de sim jaj na ka kimi ne no pa nga batai ka ta ngong don bun ki snong ki banglalek kelengeri ki jingi ki mi song kha tang hapreng artli ki jaj ngema balen ba ka snong Laitkor babun ki song kha ri preng ki khar ko bagi mauri hangudan ka ta sang Namar kata-kata orang keren ni kepada ki persang ban penkala kongpong ya ki Jingkren ki junga. Habang keren ni kau ki jinglang pai ba hang te po mau senram ngong not banong kata senam ngala syakri ka jaj menriu ngam don kam ban panmap no play shwa bangan ya bangala syukur ya ka jaj menriu namar ngampat syukur ya ka jaj menriu ko ki pai ba. Ngakrem ong bangani bohok ngam don kam syuk ban panmap nring ong hak jere ka junga bat ka jaj menriu ngam don kam ban panmap namar ngampat syukur ya ka jaj menriu ya ka tar ki ong ni ubriu bas ngohok umpat don bas ngohok kaduni na kata kanam baki ay nga bas ngohok mentapat kili ong ubas niu uri ubriu u Ardent ubas niu ya tho kana gidukan siya bu Ardent ubas niu Teng ngasong marwe bang lek jing lek ngong te mat ngadi shaw bas niu tam hakari kasi ndai men si singi ngapoi sya po mau shenrut udon we urang ba wong ba Ardent ngarawan ngara kwa palat bani gendu epi ngala he karta ngala temen ngamtip sakat usnem nganim ngalai don benta ban penyo e gani ga jela o ngara kwa bani gendu epi bat menin ngasong kai hadukan sya ki ong o ki ala pakata dukan sya bo ba Ardent ude ubas niu Utau orang baru ngamin jur dia pi bapi ong bu Ardent ubas niu kadai uba Ardent ubas niu namar naduk kapor jong adam ubri ulas niu kam dei tang uba Ardent tang ba ka parti uba Ardent te ka bapi wong ka parti uba Ardent te ka ba kata kadi ka ba amin siminga minta kim sno honshu banong tang uba Ardent ubas niu ki ong sundon uba Ardent ubas niu briu Kata kali kecil election juga. Ong ya kata ti upat ba nong krem mula dep tip ngala dep ong. Ndadan kam ban batay nga bang adi ubas niu priu. Ngatip bang adi ngam de ubah priu. Ngatip. Na kata ong klem jit ya kam ban aklem banong aktor. Lana don ba penboru nganong tongan aggang. Kenang baladu aktor ingaon kelalendang. Kau kipat ba kita kidei kijing persang ban penduk jing senia. Ya upat ba ban sei ya kita ki video lingkot ki ban yalam bakala ya upat ba ban pensu thu bakala ya upat ba namar haki kalong kumta kau kipat ba. Oh pemes ngolek ran. Kum ka senong Laitkor. Ban kersyan ya ubri ubathok imim pet. Pemleran. Kumnu tau MDC jong anong krem konstituensi unut ban ong bu ba Ardent hakapor bu syak tengan ubam tu haitu ikam rai berit pilak kret ki doktor kila maham yang bakal ban ketak ya ka jingem ka jangan ladang ngamtre ban sim ya ka tu ka drip nrengong em ngalarai lada yap ro ai ngan yap na kam ta ka bit ka biang jongi kon samla hagan ni ga ri ga ji ngem na asu ban chu ngap arspa arpui kenta nga klamba me ngadi tang dag om hadu bang ayo warning na gitu ki doktor habaki i ka tu ka kubor ka Jingkren kila pitar namar lada ki ong bo ba Ardent ubam ka mut makiki thok deine namar kata ka daw Namar kata kadau kalau dia kapor yangi bangin perkhat
bangin pinkut ya ka sinshar ka kharar ka politics hangi kamdei bangin shu tok ngin shu syukor kat bamon kumu emily jong nong krem constituency hagi shipou tli gisnem ngalale shibun ki kam tama phitep ngam dei ubriu uba potron sing ngam ju ai kot khobor ngam ju bu mau nong rim kibun ki surok ki bangala penshna manoba pensiang rong ning kong chithe sapo awak kanai manoba pensiang rong chine sapo Laitkor ngi manoba pensiang rong ye kalum he manoba pensiang rong shanmadia manoba pensiang rong shitai shawasnai kibabun ki jingrap ka emil skim shispa naga shispa nga ai show pai ba kamsa hanga tang shitengkaru sansnem habang amlong emily mga shanu ka 1000 arspa sanpolak kaja ko ki pai ba upai ba udon hok bantep kani ka hok jo pai ba namar kata katau ko ki pai ba bi ngidei ban singotho ot mentaru ngarang yo kon digiri ki surok ngalalik jngok bunsin beki engineer yagani ka surok ka badai shigani ka Laitkor mauri namar ngada bitar habang i ka jinglong jiman jo ka surok bamsim na le ai kita kisan tli gisnam bat mentang ila penkre kala rong ka scheme bat kani ngati kana bakan rong ha ka scheme bat nginyo ban penbhag ni ki surok hapok kani ka tem ka bangayo Bangau malar ka sarkar kali jumor ban khang jumor ngan yakhi na ka tau pai ba jo ka snong Laitkor upala jit ya bangaron ra e ka roi ka par yang ni ka snong nganum e ko ki pai ba kade ka hak ka jingi bangin yo e ka sro ngala ong ni ki engineer ngam la ban snap kini kide ki existing road nani ki surok ke badadan lupa pidei ban penbha ngampat kren ya ki surok thamai tamanga dei ban kren ni kini pemdon dau banong do kumui pat ngam kwa ban chuan pinbi ki pai ba tang ban yo buram ban ai kot khobor one bread du khndo bam pum pum upai ba mental ai kot khobor hadu ki bun punia ko ngai ba la bun de buyo pang khon ni pum pum ngong ane amno la tre MDC jong phingong balan ai kot khobor one bread tum pum pum ai kot khobor banon bread ka share le tim tim show namar kata kada kini kidei kita ki politics pinbi pat ba ngangai bo pat ba jong gasnong Laitkor onnom sha pinbi onnom sha pengop hakiba kum kini baling haban kren namar ki persyang ban pinbi yu pai ba ki persyang ban thakrong ye kanong krem constituency la kumba kam don emily em kanong krem constituency ka don emily ngar bon ki kam ki bangale ngam na don kam mani thu kat no sin ngala khot iki engineer jong ka PhD bangan budin ya ka umbam ko umdi hangni ban la dep kan election ni sapet kay bangale ko ki pai ba ngam de ubriu bam trai ngatip ila ka jong ka kamram ko musyakri jong pi banle tamangam jupin bon kam mi ki pai ba ngampun pun kami ki pai ba ladang la don kam ngan song tong ini mi pai ba ngam la syu ban le kani ka sarkar kala le be ngintur du pai ba jeng nong kram constituency chapo sekretariat rung yen ha ban bandawa namar kata ko ki pai ba bi kam dei ban ong bangala syu i ya ka nong kram em ngatip ya la ka jong ka kamram henrei ka jarang khat ba kumuno yalam ngan ha ban mi ban yalam lem yikiwei ki constituency ban penshailem Pidei ban sarong ba ka nong krem constituency kalong ka so ningkong ka ban ningkong ka ban pudiang ya kata ka jingkren khat lani kata ka politics ka ba khot ka ban ngempren kam da ka bor pisa kan mau ya ka jong ka purom kan mau ka purom jong nong krem constituency kalong halor go menta yeki way pat ki constituency halo ka jong ka katsa bangai kipai bakyong sa ai thunai ko ba Ardent ya ka nong krem constituency kabala say pi ba pinlong om tang wemli jong nong krem ndai ba long unong lam mo jong i kong na jak riu atau pin so sorong mo bisay unong lam juga jak riu lem ma pi nganam la ban mi ban kam ma riu unong lam tiken mau la ka nong krem kala say unong lam Manu ban yalam ya ka jela haki snem ke banon kan nongkrem constituency kan yalam ya ka jela haki snem ke banon ko pipat babi namar kata tau don kam ban yengsem wat pe ya ubri ko mabiong mereka don ka party dila sayu sama ubarang ko
ubran suma ubla biang ke Kerdang Puri. Umdei he ke Kerdang Puri ke Manumala. Ula pendat ke master degree. Ulong usamla ubampat don daw. Leni lesi ke Jingpek kuji ubadan ya kata ke Jinglong ke balak bani day berkipat ba kibaret kibahe bat kumta ter ni hu udon ya kata ke Jinglong balak bani Madan-Laitkor lem ya gari bani ke Jat Menriu. Namar kata raw kani kadai ke Kabu ya ke Jingkren constituency bagan say yo riu don brom yo sama don buram bon let satai support this council bonon rapat ya ke buram naga benta kani ke Snong bat ke constituency ke Jongi. Jayu kini ki MDC, kibadan hagani ke EC ke pementa. Kilai ai ke Jingkren ya ke Sorkar MDA, kepala lila mi ki jaga, syaki jaga kaput, syaka Asam. Let syaki jaga kaput pen pangmet, lalu Asia la ke jong ke dok ke senam, bat ke Jat Menriu. Ko ki pat babi namar kata ngim la syu ban ailat bagani ke jelaji kelong kombagalong menta, kalau dei ke poringi bangin jeng rangba. Tama kenmau kumadan ki baong bagani ke Jingjob jong ke Voice of the People Party ya ke MP election kene ke Jingjob ya ke quarter final batla ki job ya ke MDC election kila job ya ke semi final batla kila job ya ke semi final kin job sup ya ke final o ka long ke Jing Pensrim shisha ka shong nia shong nongrim nila job ya ke quarter final laringi job ya ke semi final ndre laringi mlapat ban job ya ke final ngenam la ban ra ke kop jong ke Jingjob kanam don jimut bangin job ke quarter final bangin job ke semi final laring la ban job ke final ngila job ke quarter final ngide ban job ke semi final bat ni day ban job ke final kanang bangin la ban bat yo lakam jong ke sinshar ke karar o nganget ba shisha kani kade ke ta ka por baga jingla kan wan ngi kom ka party yong ya ke Jat Menriu khot ya ke Jat Menriu syaka jingetli banong ko ke Jat Menriu tongin yatli kenriam upnar upoi uwar ulingam umulyang unong trai ni de ke we ke Jat Menriu ngin yeng yatli kom ke Jat Menriu ni khot ru ya ke Jat Menriu bagan wat ya ke khamat ke joble nomor kata ke thmei jo ke Jat Menriu shwa bagan wan kan yam kristan sigini ki ri ke jungi ukasi ula itho ula tip Baudan ublay, but kila money play, kila shakri play, what ki nonsense shar, kila pendam yale dia kaman ke job play, ngilong ke Jat Menriu te play, ko ki pat ba. Dan menta ki ba persang ban pen sautu baglayu pat ba, ki ba let chikito ki ba long ki ba empat long kristan ba em pintip ke VPP ke ke seng san pertai jong ki kristan. Oh kini ki ba empat long kristan telah so konyo no. Let sige ba bon Catholic ongo ke PPP ke ba persyai ki Catholic. Let sige ba bon ki Presbyterian ki nangalam juga PPP kim snotanat ke balang Presbyterian. Ngia bengi pet yo pat ba ke Jat Menriu ngimpet hakano ke balang kidon. Ngimpet lagi la long ne kim long Kristan. Namar ka tangi I haki shimet baru play. Namar ka jingade ki jong briu bu play kalong shimet. Ngang hapan yang marway, ngamla hapan yang tabakalok lani bau kon ru kanong ni bangan snow ngai to yang lang no ban nga em. Haga sni bishar, ngahap yang marway. Haga ket bishar bar ka akher ka sni u play un bishar nga kat kum ki kam di jingle ke junga. Amdan bala banyeng bani senran lang nga. Dei to play badan ka bor ban penrem ban penksan ni e ya kata hakibri shimet bagen rai bagen perkhat. Ngi khot ye ke Jat Menriu bukan wat ye ke khamat ke joble. Ngi khot ye ke Jat Menriu bukan pendam ye di hakaman ke joble. Ngi tip klemu play, ngenam la banyeng, klemu play, ngem la ban thau perthai ko ki pat ba. Ko ki pat ba bi namar ka tarau. Ngan note ru ban kren da ka ba scam hagani ka por ka ba mata ompat don seng san perthai ki ban buram mi ki Jat jingai ba ki kenon balang kumba ka buram ka Voice of the People Party. Ki bang palong kristan ki yok tiket na ka party ka jungi mdai tang marway. Ki badan ka balang Unitarian ki yok tiket panyakon MDC. Ki badan ka balang Catholic, ki badan ka balang Presbyterian hajan barok ki Jat kinhon balang ki badan bat ni ki ba pan tiket haba ki bet ki biang ni ai tiket iki. Ngempet hagano ka balang pidan. Ngem thau ya ka Jingkren jo ka plateng ka. Ni thau ya ka mensim ba ki jing anut ka ba pidan ban syakri ya gari ba ka Jat Menriu. Ngila thau yung niyo samla rang ba ula dona senda ba ngala I kapno ka mensim kemudian sidang mit rubiang menstep rubiang
banyak tori kan ri ka ye ka jingi ngong ni si shau de samla ubakan nongkrem kala ban shania yu bon kit on pa ye kan ka kam kum MDC o ni nom long MLA sa ngam ko banyak aga syuki MLA ladong ni usamla utre hok u minot hok ye ka kam kan poi ka por ka banga haban song thai ni laban ailat yu ru bunong amli kan lei ka ta nor ka ta ni ka mensim ka bani don ko ki pat ba banang sei ki nangalam na ka por sha ka por ngala juong ngam ko aban yak ha ka shuku emily ngan song ha ka por ka ba piang ngan yo ban brut por shipor ka yeng ka sem ba ki kon ki ti ban yo song tunga ka jimot ka jipka nreya menta ngan yak sat nak tak kejat dulu. Haru bagi melak orang ke Jingkren. Haru bagi melak orang penolong ke kejat ke Bakwan. Ke Italy. Bahkan penerus pak ke negeri ke sini. Namar ke ri ke sini. Ke Don Hok. Panjok yang kata ke kerdan. Namar ublay ulah kerpu sisa yang negeri ke sini. Nyemdei panlong kumangilong mentah. Haba ke spak ke syok linong. Haba bagi beduk kipun. Mentah tang bantik. Nong rimiyeng asyam cingek. Ko ki pat ba hanu ke ngin ong bagi dia jatre ro kerpang ngilong trai ke khlo ke siap kata bun ni nong song song ha ke chila mi khale akim don khndo ban song yi gidon kam nang ka tarau ban thau thmai ban pen klain pat ya ka rukom in ya ka rukom bat khndo bat siap bat kom ta ter nagam ta ki long din ki mandin ki jonga ki jompi ko ki pat ba bi ki wei ki nong elam ki persyang ban penduk Jingkren yo pat ba orang kaan ka sya bagin ailat di gitu ki parti pertasurok ye gitu ki he tengam bagin sensyar ka celatang hendreu penairu ngin ailat ba larangi meduk tulop lut baro o snode tang baki ki banang ban sensyar kumnu kim leran kila penkit ram me ka celami khali ala biang kata ki kren ko ngingyong yem don kam hadu hendriu penai lada fikwa ban ai ya kata ke eksperimen lada ka don ka an bangin le eksperimen tang lai penai kala biang bangin penbam jadai ya gini ke luti ya ka ri bani ka jat penriu ka jungi ko ki pat ba ki bala le bor yo pat ba badingi kom ka jela kani ka sarkar MD kala le bor yangi hakne ka kenti kila penjelam jebor ya kani ka tem MDC kala day belong na do mention snem tang namar bating ya upat ba pra bari ka parti pra ki penjelam na do sinem kimut ka tu tala tanda andre em ngilanang klan kom ka parti pra habang ngilet keleng-keleng ngamdon jing arutin baga VPP kam sensyara ki HDC batkan sensyar hapo JHDC ko ki pat ba kam dei ka banga kren ko nringai i habang keleng-keleng yo pat ba uba jit ka voice of the people party hagali ka MP election shimla jit tang nam ta ka MP election nriula jit ingi hadu arpo pra habang keleng-keleng kam dei banga kren sarong habagi kenu ikibriu habagi kublei habagi keduk kyong bak ikwa ban ip kum nongelam joga jela nongelam joga jatbriu ngasmo ban par yang kriat namar blei ngasmo ga de jingkit kli ka bakia don't give a kren so snei barden la fi shimti ya sarkar hagi snem giban wan ngisno snei nor ga garam kalalong renjan renganong ip la ka hok ka sensyar kam lele ngien pen ko ya kata karam ngien pen rus paru ya kan negari gaji ublei ubangi syakri ublei ubangi nginget on nakar ku kerpang bagari sai sien kan kem biang pat ko ki pat babe ngem shene halaka jong kapor baga jingla nrengi shene auto ublei ubangi syakri ubala pen i ki kamba ki bakrau haga nega jingya lenti ka boys of the people party ka nega party ka barang kena tam negi seng sain pertai paro nrega day pat ka party ka ba paunam tam haga nega jela bat keleng ka nega ri India mano bamtip ya ka party pra mano bampai menta sya ka party pra banong baka party pra ka dei tang maka ka Jingkren nang tagilong din mandin ti kini kinong kersan kini kinong kersan ki jong pa Ardent ki bala penyeng yang hak tang norem jong sensar ka kadar ka bakoi hatokin paidin no namar kata raw ko ki pat ba yang ini sya shitom satang kat tu kan nepor ka shimpor kat prasnem bau tu pat ba un kersyan gitu ginong alam hadu begini yo ka jela ka papura
kan ayu nong kersian pra ban kersian ini tang lai snem sau snem bangin yo ban bat ya ka sarkar bat bangin onra ya ka jingkala ngatrai lai snem sau snem kampare bat kam don shu ilu lai snem laringi ken pha bagan wan kan ka arpu pra ni don kam ban long satar nganong epi keren kat ba keren inga kruwit na kadiang kruwit na kamon kat bang empat klem nganum song ngan yad bet syahmat banwanra ya kata ka jingkala haga negari kabi ne ka jing ngano pensngap igi jingken tho ngano pensngap igi jingkren ben ka thong ka janga glong banwanra ya ka jingkala ban pen poi ya ni ka ri ka janga haga ta ka thong ka banga kwa ban pen poi ka ni ka jait ben ka janga haga ta ka thong ngamla ban pet siniang yenu nga kwa ba paro ngini ki rinti lang kata ka ni ka nongrim ka jongka boys of the people party namar kita ka daw ko ki pat ba wat num khusrai haba pi ya kita ki jinge ki bon len shop yang aku unong elam mujong pi lani yang i kum ka party namar haga thma phini kendu bonjat ki jinge haga thma pila ben kendu ya ki jiksa shet kala haga thma laban don ki bon ban pen sniu ya ka jimot je khat jungi nong bot kata kanja nei phem don kam ban khusrai kat ba pi bagi tai ki nong elam kita ya syahmat ban yalam ya ka jat ben riu wat pen sngap ya kita ki penduk men siem na ka diang wat pen sngap ya kita ki penduk men siem na ka mon ladangan jen la pen sngap ngatrai nganum nut wat taman mi pertheru nei bangarai ban mi syahmat don ki bong kabae ka politics kam ni ka masuk henrei ngasngot tang ladu usnam arjar shipo hadu menta tangkat sau snem ka jat menriu menta kal priang ngila yo adu sanpu santam naga sispa kinong tebut ke bala kersian ya boys of the people party ko mang ong epi lai po ar teligi constituency ngila job nagi lai penriu teligi constituency bala juong bala kan jinla day ka MLA election ngin jinla sinchar marway ya kan ga jela ga ji balai ken ngin ardatin ya kan ga ji ka ji shania kajo patba ubapai menta shaka boys of the people party tenga kentu yepi menta baro iwe piwe tongin pin scam ye jiwat ke jepakhat ngin lecture gi ngi sem ngin pai shuble ngin doinam ta jat men riu ngin doinam ta ka party ngin doinam ta nongelam but ngin doi ye jingjop ka bangin yo hak arpsau tarik ngin shat jingjop kum ka Jingkren constituency don kajing persang kaba syirkai bau candidate jungi ude ban rem nomor kiwei kiseng kishim balado ni ukurtong jungi urem kadai ka jingrem jong Ardent telado Ardent ular rem maka constituency don hok balik ban balan kiwei constituency kata kadai ka jingtmu jong barok kiseng sain pertai namar kata kadau ai bangin snoto shai bangin ma ban penlen ya ka bot ngim dei ban kensting dang step ngin mi na yi ngasem ngin penep hop ya ka kamram ngin wer ki bai ngasem ki kon ki tiam what can sting what on basale sera ka MDC election kan ni election kan ko don kam nomor kan ikan palang ya kata ka jing shania ka ki pat pa Jingkren ki shania how ba Ardent hadu menta hagini ki singi ki pat ba keleng-keleng kila sedang ban pai kmat Jingkren balai Jingkren nomor bal ibu kita ki we kila ya kop las mo bala dep ay red card yang Henry have ki menin ya ke jinglang ka ningkong ka jinglang pat ba ka kham he Jingkren kari bro ka we ka sngai ka tengen ka saat ka mensim nomor kiru kim kwa bau Ardent on syakam taj lani utau candidate baga parti VPP ka pinyang ni kan syakam taj nomor lada usyak kentaj mu kisgo kumba usyak kentaj u Ardent nomor kata daw ko ki pat babi what next thing ya gani ka election ay ya jingkren ka bakhan ngasnotna bagasnong Madan-Laitkor ka bani ka way ni jaga ke bahap hapo ka Jingkren constituency kala ki patba Jingkren pra angti kila mirinti ban ay mensim yo candidate hapo Jingkren constituency badaga Jingkren ka jongi onyo ya jingjop ka badon bro kani ka sarkar kala le donbor kila le buito long take kumili exam peto panpas kay pagilale hato mangi pat ba Jingkren ngin sya kumno gilale kila weng jubor ya ka pamrakrai bro kaway
krem kot ia kata ke hearing bani kren la ka biang ne la shueng juor balai ki weng ia ka pom la krai namar ki kwa bauta candidate jongki un job suk namar utrat sekatai ka thai oh kiong nanong krem nas Laitkor nga krain smith nga krain oh ngan job suk Henry ai bo pat ba un juba ngin num pediang ya gini ki jingle bor balai piweng jubor ya ka pom la krai balai pengat semelim hoi kadi ka jing kerpu ya ka candidate ka jungi na po melim Henry ka dei pa ka jingle bor ya ka nong krem constituency kumnungin ai lat ki bre ki badan benta mano ba pa weng ya ka pom la krai mano MDC jong kani ka constituency ula pa weng jubor nawaru snoto balar ka tai ka hap o kandang sem jinge artatin kisno ba kila ban job da kum kita ki kampung tu hato kata ka dei ka kalinti ka badai upat ba ula kentai ndai tang namal bagi kampung tu pi weng no igisnong ki ba upat ba ula kentai pi lum tang gisnong ki ba upat ba ui pi hato kata ka dei ka linti ka babet tapi snow shisha ba pidei utau ba klain ubale hok e kamram e kanong kumbakalong yakon be kata constituency kumbakalong ken balai phile butu ban weng no shatu kemlah ban ong do kumui pat kila le jubor omdei tang ba kila extend lani kila penslam ya kata katem ndai kila weng juboru ya kini kisnong kibadon hangni kibangila ban yo ya ga jinggashan ka ba klain ndai kamlele ngamdan jing artin kat sabangayat ngakli ngatokit yakini kisnong hangni ngatip bau pra un job don brom hagani ke MDC election don kipat ba nga eba te yo yele pat kumbale ak to kasien pat uye su thu patulot uye lelang no seju pat ngong kata kanumja nawat bun kiwei pat kibalalit ban kersyan yawe ukertong kiong ngi layalum para mangi lada don ganu ka jingmu banyat ya kakti show maulanai ngitengin pai show pra kata kadai kabangi ni snow tanat kiong ngi klem let ban kersyan ya kakti nawar bangi kwa ban penrem yau pra ngi let ban kersyan ya kakti namar bangim don la tak muipat bagi don kitau ki bangim la ban kier ban ong ban ra ya kakti sumol nai tetrot kiong ngimtre ban ya bagi syara satai ngin pai so pra dan suk ka babat pra bani ka babat yu to maulanai kot kiong ko ki pat babi namar kata kadau kapor kala dengi bangin yang scam dengi kapor ka pamata kum gadak jong ka jing kit bok kit riang yau ni ukurtong kum gadak jong ka jing edau ka jing erniu tong ini akhir lang sini samadan baro kito kibidang ka jing kit kli ngini perta ya ka sya kibidang na kali ru hierno mino ni kali ngini perta lang bani ki pai pa bani ki nongelam ya ka sya jong ka party kum gadak jong ka jing kersyan kum gadak jong ka jing kit bok kum gadak jong ka jing pen scam ya kan nongrem ka jingi milot nagi kali ni ba pibisong yar sini samaran nyandam ya ka jing perta pra hagani ka por ka bamenta baga jing perta pra kan long ka jing perta ka ba jam bat ka jing perta ya ka jing kerman ka bagi wanra hangni apa nongkrem constituency ko ki pai bari ngene perta edau ngene perta erniu ya ka shop jong ka party hagani ka meet ka bamenta oh I will back it on the clear remun haru I yellow pepper beri dan version dari yang dari MDC election oh ini peta jam ini warang ini baru ulang di kali herlang ini perkalang bagi kinoram jong boys of the people party balaga por bagi perta ini raru ini tinggi jeng iso bang peni bagi perta itu ke dorot bang peni bagi perta itu ke mensin bangun rak ini bagi jengla hangane ke ri ke e ke ji hangane ke por bang ini perta jam bagi kinoram jong boys of the people party kitu ki bamla ban hiar samadan lagi tahu ki bamla ker lesi kadon ke jing thot akamet pila ban rakti ban peta maka tu jaga ka pimpinan ngene pertalang hangane ka por ka bang ta rengkat bani kinoram jong boys of the people party how
jong Madan-Laitkor ngin pin sawa cincok haga abu saw trik ngin pin spong yaune samarang ba ajmi baunong MDC over kumai konstitusi kumai shibon yapi wei uplay under kurbu yapi wei kalau nge jingtwai ka jama tapi yo mat nge jingkurbu ba jong play haga jingem ga jong pi kumai shibon kumai yapi wei Apa di perkara di semua berperang ya ini juga masuk sorong ke Kesnong bagi yo ini nak ni Kesnong ini juga Madan-Laitkor dari perkara di Jingkren spesial juga adian mga yo semua yang spesial yang kita lupa ba khatam yang kita ngelam jog parti hari kita ufer di ketbok yang khatam ya ba ketbor lang sim ibadai kandidat jungi na kaneka nokram konstitusi ban keteng juga dapat sedang ikat bok keruyang ini ban poi syaktong juga jingjop bat ni kepat do ya borok kinong sedang ba kumpa penyusu di bisa joki so bahar ban ikla pihak ladem bat ban yami nanti ha kadek operator ba kabut pi tolong kabur berjin dengan kemat na kadek nokram konstitusi Karena pun yang benar sedang bakal kejiwaan ini terawal. Kebelah syibun, kebelah syabana. Kasyai kandang kajing lampai bagi bupati VPP apa senang berprop hakapuan yo sipai jenis. Senang berprop nang minyo kami siap menjadi penjabat murah di bakit bolang siam. Haprak!